Ka jingïathuhkhana shaphang ki arngut shipara bad u hynmen u long uba smat ba sting bha bad u para jong u pat u long uba jai pdeh. Don ki arngut shipara kiba shong ba sah hajan khlaw, hynrei u para u kham sniew jinglong bad bishni ïa la u hynmen. Bad lada u para jong u u bam ja nyngkong, u para um ju buh ja ne jynta ïa la u hynmen jong u. U nang tang ban leh style, um nang ban leit bylla. Katba u hynmen pat u pyrkhat ïa la u para ba khlem akor ban pynshet ja pynshet jhur man la ka sngi. Ha kawei ka sngi u hynmen u la pyrkhat ban leit thoh dieng noh sha khlaw khnang ba un ïoh ban leit die ïa ki dieng sha ïew. Te ynda la poi sha khlaw u la pom ïa ki dieng shibun. Kumno re kumno u hynmen u la kum pom ïa u dieng ba kren briew. U dieng u la ong, "Hei Cliff sir, wat ju pom ïa ki tnat jong nga, lada phim pom te ngan sa ai da u soh apple ksiar ïa phi, sa leit die ha ïew." U Cliff ha kata ka por u la pyrkhat shiphang ba un leh kumno. La u kham lah ban pom ïa u dieng khnang ba un ïoh leit die ha ïew ban ïoh pisa ne kham lah u soh apple ksiar. U Cliff u la ong, "Lada phi ai shibun ki soh apple ksiar te ngan ym pom ïa phi. Lada phi ai tang uwei te ngan pom lut noh." U dieng ba kren briew u la kular ba ngan sa ai da ki hajar tylli ei ei ki soh apple ksiar. U Cliff u khlem pom shuh ïa uta u dieng bad u la ong, "To ai noh kita ki soh apple ksiar ïa nga ba ngan leit noh sha ïing." Uta u dieng u la pynhap pynban da ki thyrnia hapoh ka met jong u Cliff. U Cliff u la kyllon khrup sha madan, u la lynñiar marwei ha khlaw namar ba la thar ki thyrnia ïa u. U para jong u Cliff ba jaituh u la ïai ap ïa la u hynmen namar u hynmen jong u um wan shuh lano lano ruh. U para u la lynga bha, ynda la kham jan miet u para u la mih na ïing ban leit wad ïa la u hynmen sha khlaw. Ynda u para u la poi ha ka khlaw u la lap ïa u hynmen ba u la thiah ha madan ba u ud hu hu bad ïam hangta. U para u la kylli balei ba kumne bad u la pynphut de ki thyrnia hapoh ka met jong u. U Cliff u la ïathuh ïa la u para shaphang une u dieng ba shukor ïa u. U Cliff u la ïathuh lut ki daw baroh ha la u para. U para uba kham sniew jinglong u la shim da ka wait ba nep, u la mait lut khoit ïa uta u dieng. U para jong u Cliff u la sngewthuh ïa ki jingbakla lade. U la pan map ïa la u hynmen ïa ki jingleh kput jong u ïa la u hynmen bad u la ong, "Naduh mynta ka sngi ngin ïatrei lang la ha kino kino ki kam. La suk ne jynjar ruh ngin ïatrei lang bad ngin ïadon ryngkat ryngkat. Tylli ngin ïeng bad saphriat ngin kyllon." Kane ka jingïathuhkhana ka ai jinghikai ïa ngi ba ngim dei ban alhia palat namar ka jingalhia ka poi sha ka jingduhnong. Lada phi sngewtynnat, sngewbha like, share bad subscribe ka channel. Phi sngewtynnat kane ka jingïathuhkhana, sa comment.